Sa shisin biang salat ka jing slay ka barat ba ka jing slay ka bashir kai ba hadu kata-kata ya kini ki jaka ki badan ha kita ki benta ha ka baka jing salat ka jing slay harangkat ka sau ba kala tablot plon yik snong ki thau bat ki paj ba ki basyong basa kita ki jaka ki lasar tok hi khaj kani ka jing jia ka bajia menta kata yo hi hapo ka dau ba Europe kata hakiri babun teli ha ka baka ni ka jing slay shu bakta tong ya kowe kari Henry krakta bon ru hakiri babun teli ha ka te ka dau ba Europe ka jing slay harangkat ulap ba ulap san ubala pelong ini kisnong kita bakin tablot ila lek kita ajur hakiri bakin tup ya kari Poland, Austria, Czech Republic bat kari Romania kini gide kiri belah syak tajur bawat na ka jing slay ladan kumbakat tu kan ngot ki breu ki belah dona yalah ka jing ha ka balai tu baka jing bon ka jing do ya ka jing kadai apa kari Romania ha ka bahdo nyongot ki breu ki ladona yala ka jing namar ka ne ka jing slay ha po Poland sangot ki men sembreu ki ladona ha po Czech Republic ba ha po kari Austria pat mar iwe ki ladona yala ka jing hadin ba ko ka lit tablo de ki yin sa jongki bar hadu menta ka bamod hadu khat sangot ki men sembreu ki ladona ha ka te ka do ba Europe ka jing slay barat ba kala jia de tang na kadau chaka jingwan chu labba mentala jan sita yo bat shu tong labba Henry kal erlang thari ka bajor ba yak bala tep kerteng bata ka storm Boris kala salat jam ya kiri ba pher ki badan ha ka dau ba Europe Prime Minister cakari Slovakia Hungary menta kila ada ka warning ke bating namar ki deki riki bamarjan bakari Poland Austria terter bat kum tayo lese sa kita kiri ki bampat syakta menta ke Slovakia bat ka Hungary ki bampat syakta Henry kidan pa temir jangka jing syakta Prime Minister cak itu kiri mentaulah ada ke warning ke bating ki paiba bakin day balang ready bahai la de la ne pen kre bahai la de namar kan ke jingjor tu ne laba menta lasdang pur sa kiri ki bamarjan barkari Poland ter dagi paulak ngot ki men sembre ki badan ha gitu kiri ki belasyak tajur menta ki dan pada ka jing jinjar ka jing kordet namar ka jing syak penjulor ki yang ki samjong ki nakali yang ceki sarkar ro ki rap ki lele kat bala ben pelak em ki bat bo padyaki syaki jaka ai jing sumar kenam bakin yo syok sok syok sain nakali yang cekari Poland ke sarkar Poland ka laang bahkan ada ka sang pisa kabahadu kemba arspa hajar dolar tingka syaki lanat kibla syakta nakane ke jing slay ka jingwa di kibru ki basok sat ka jingwa di kibru ki basakut hakane ke jing slay menta hakeleng kita kiri hapo ka dau ba Europe kadang yaj be syakmat na ba yo lese yo dan kibru ki ba sakut aki ying ki samjong ki ba dan kam jing rap kerke yo lese maki ki dan kam jing rap ban lain na ka jing yap
menta kayang ketrek ta kapule putih ter kila thotlot ha kita kiri bat ki pai ba menta kila sakut bai hala ki jong ki yeng kum sebentar banyadaya lade na kane ke jing slai Henry ha ka bai dei ba ka jing song yeng jong ki ka jing sakut apo ki yeng jong ki pai ba kilai ut kilai nam kila phon ki jing yarap na ki nong yalam jong ki bat dawa ba ki dei ban supply lem ya ki ya ki bam na bah po ka yeng jong ki ka kam long shu ka lawan lo da ka sau bat kum juru ka bam kelas dang banduna ha ka jaka syong jaka sa jong ki apo ka Czech Republic ki pulit jaka Czech Republic la pentep sekilat pathai khubor ba ka wei ka breu ka bala sha rong na ka sau bat kata ka breu ka langam jelap bat kata ka breu ka khlat asian bala ong bah ka Czech Republic tang iwe ba khlat asian bat kata ka de kata ka long keme Henry nakalia ceki pulit cek Czech Republic la pentip susu sekilat tai kubur bat kila ang bahadu mentapat kumbai nyongot ki beru kila jakna hakateka ri tanah kadau jangan ka jing slai Henry simla tepat ba kita ki nyongot kila klat lani kidang menta ka jing wat yaki kadang ya besya kamat hapo ka Czech Republic report ki bakham so trim ki bakham sungau shirkhe ha ka baide bagane ke jing slai ki lami ba na po ka ripolan ha ka balai thu ba po ka ripolan kadam ka bapau nam kadam ka barat ba cha ka ripolan kata kadam ka lapthai hadin cha ka jingwan cha ka ne ke jing slai bal ong ba dei na ka ne ka daw ka jing yap cha ki bro po ka ripolan kala poi sha ka sangot Bacu syuru laya tu banap dan gini kisanut ki belaklat no uwe ude doktor hadin baka kelarat na pangeh kali jong bat kali jong kala syatap lut dah ka saw